Ni ai kublai fi baro ki ba laban pui kani ka Bible study jung ka balang hakani ka por hoi but ye fi ru ki ba sngap ye ni ka Bible study hakani ka por nang ba ka YouTube channel jung ka balang ka ba kerteng lum siap Presbyterian Church te ai ngu yu blai ba play kalat sesin pat kumni bangin beteng ban puli ya gospel Yohanes ngidang puli ya kelenong ka bakhatsan ngila pendap hagni ka tayo ka balalet no ya ka dekhot ka ban riu nadu ka dekhot ka saw du ban riu tementa ka tayo ninyo ban beteng sisu na ka dekhot ka ban nyo kan hadu bangila ban beteng te shua bangin nya sikmat sisu tongin nya duai kukpa jengi ubhabning ni aingu ime try no ta ka tien jome ka bangi ni la ban puli kumni ni ban puli na ka wei ka tayo sika wei hoi na ka wei ka singi sika wei ba ka tien jome ka long ka bangi la ban yo khlam ki jing e hadu manta kan ran ni aingu ime na ka banta ki jing krkhu ki jome baro kiba me the lo jengi numba ka ktien kiba im ke jome ka ktien kiba pen im ka ktien kiba long man siam kiba pen set boringi ka jinglong man siam jengi ya ka ta kiba sepo jengi ka man siam ka donot ka jingmut jengi bangin la atrai ban sothu ya ka jing ya ka lenti jong ka jingim atrai kiba me thmu dengba kajing penim ka bamila ai lungi me ai lang hangi baro ki bangi how try jisu tu kerkhu ko pai kini kajing kerpan kini kajing penlong jungi ka Bible study ni ka por tu sngo trying apa ni kini ha ka kerteng ka badan bottom ka jong try bodu nong penim be jungi u Jesu Christ amen teknik ka por kuma leong khman in beteng ka ban puli ini gospel Yohanes kelenong ke bakhatsan nadu ke dekhon ke banyo ter dengan puli gini ke dekhon hoi dengan puli ya ke dekhot ke banriru nomor ba kedan gejing nginyo yuksai beteng ter lima gini ke dekhon ladaunu nuru ya ne hanga la jubrat no yu shabar kum katanat ke bala yap staino te ki alum ki bat ki bread hading bat ki thang ki lada fi ai ne hanga bat ki tien jonga ki ai ne hapi ya ka ek e ro bo fin pan hei bo fi man fin pan te kan long ya fi hakani la punun brom yo kpa jonga bo fi seiso shibun kumta fin yo long kisnran jonga kumbo kpa ula iye yenga kumta ngaru ngala iye jefi topinye ne hakata ka jing iye ka jonga lada phin sumari ki hukum jonga pinyo yene hakata ka jing iye jonga kumbanga ken ngala sumari ki hukum utau kpa jonga ban ngayene haka jing iye jong u ngala krani gini ke ru hapi bagajing kemen junga kan yo long hapi but bagajing kemen jung pi kan long gebadap kani kalong ke hukum junga bafin ye iet perlok hi kumbanga ngala iet ye pi omdan ubadan gajing iet ke ba kham khrau yekin yekani bo wei u it no ila gajing im na ke banta ki lok jung u fi filong kilok jonga lada file kat ki banga hukum manga yefi ngam khot su ki sakri yefi na bo sakri tip ye ka e bu le ukunra jongu ndrei ngala khot kilok yefi na mari ki e baro ki banga la yo sngo no kpa jonga ngala pentem hafi tutongin se puli hadu kani ke benta te hadu kan no pot bangin pendap bangin ne perkhat benia nginya pusan lor kini dekhot ka syong ka jingdon jong ka por ka bangin nya kini ka por
Tengi i bahadian bau trai Jesu Ukran sifang ketenat kabam seiso balada Kristan dan yunong buat jung seiso syu wat lada ulak ban sedang kum ketenat kabam seiso kedan kapor haka baham ban ket no yu ban bread ban lum yu ban thang haka ding kata kedai kebas ngau sirkai kata ke kebami haba uba buat yo Jesu unong buat jong Jesu la syu ban seiso kai kata ke bangi kran ngilai kran kini tayo ke beladak kamot yu banum seiso kamot ba kimi syu kita ki balong ke jingger khu ye ki weipat da ke jingim Kristan kumno kala ban poi ke jingim jongi seta kadai haba ngi sedang ban phaino seki weipat kiba ngiwat ye kata kajing sup kajing keman lani kajing hun ye keman siam ngiwat no na se weipat ngim dan syu kajing yesno badu try Jesu ngim wat syu hu ye kajing sup ye kajing keman ye kajing hun ye kata kajing smo hun bangi pendap iki kiba kodor kajing im jongi da ka bangi yat badu ni bod yu ni kongo yu bat ngile iki kiba kwa ingi bangin pendap dia kata kedai keba penlong yu brio bon sedang terkhong beno ya kiba kani ke perthai ke penthaba umi isyo yu Jesu kumu bakodor unong penim badunong sispa ujung kani kelong kawai ni kijing maham kiba utrai Jesu ai kiba dan kamha yang abadi fi kanno bakal lipno ke jingim ke basiso wei baka perthai ke yo ban ringpa yo brio usitanu pran kam ya ki badan kene perthai ban ringpa yangi bau yi ba ke jing siso jungi kalong ke jing donong ya ke yau ke penduna ye ki brio ki bau yo ban sinsyar usitan tukumta ujele ban ringpa yangi ban pengat yangi ha ke jing kwa brai jung ke do ke jing sarong thalas panggane ke jing im bat ki jing kwa brai jong ki khamat ki ba ka perthai kalong normal ban ye be kita rei ha ga jili ke jong ublei how try Jesu kita ki de ki bangim me be syu ngim kwa syu hi kita mengitip kim long ki ba koridor setia ingi te ha kani khot ke ban nyo paduong lada phi ai ne hanga bat ki tien jonga ki ai ne phi ye ga ik ru ba phin mon phin pan tekan long ye fi te hoi try Jesu sim kran syu ye ga ik bol ong teng ba bangin dup seiso ni de banye ne hu long ye kata kate ka khot ka ba san he ka ba saw ka ba san wong to ye ne hanga bat manga fi kum ba katnat kamla ban seiso na le di hi lam da ka ye ne hauding so wan kum ta ma firu lam da fi ye ne hanga te ulong hang te ba ngina ban seiso tang la da ka bangi ye ne hu temen tapan bau repeat biang la ne ban biang ke ne jinge ne wang ha ka dur jong ka ik ba mi na ka jinge ne to ka te haneng ru ka ye thu ye ka ik ba mi na ka jinge ne hu ka khon ka ba saw ka ba san ge thu ba ka jinge ne hu ka penlong ngi ba seiso te hang ne pan wong sisu baladang ye ne hu badam tang ba ye ne hu wong bat ka ktien jonga ka ye ne fi ka don skawai pat ka kular na lor ka jing seiso ka kular ka long ba ya ka ai ru ka bangiman ban pan gamot wong pin ban tekan long fi gamot on sa jibab on sa ai ya kata ka ba fi kwa fi angnut fi thrang bat ba fi pan nau kpa ni kan mau ya ka we ka kular ka jong try Jesu ka bu ong kelum ha ka to ka por kadang dei ka jing sedang jong ban hikai ki brio ki senran ru ki dang lungba ka jinget ka to ka por mar ki dang su sedang ban buat yu te ha bu la kiu la ru lum ula yathu ki to ula krani ki to jing kran jong ka ba jrong ba
kebakiong kejing tu khana lorulum lani the Sermon on the Mount, ya kebangi syam ke gospel Matthews kelenong keba san hadu keba nyau hoat ki gospel ru tiban ha ketu ke sermon ju lani ke jing tu khana ju lorulum ke wei ni ke jing kran ju ke dei sifang ke ni ke pan bad ban sejubab lani sai ke dekhot he ke lenong ke banyau ke dekhot ke banyau ya ke ni ki bobon pring jing ikan mau bhai ke ni ke kular wang tu pan ti on sai hafi tu wat te fin sesam tu ti on sapli hafi ke ni ke dei ke jing kular ke bakelum ke balaban long ya ki balanget hau jisu lani ke laban nong ru ya ki bampat nget hau kabamut bah bangi pan ya ke babhan u blai ke be dei bat kamon ke jong u ba ke jing thmu jong u ke jing em jongi langi langet ning pat nget u blai un jibab un ai ke tahangi ke dei kamon ke jong blai ban ai tenrei ke ni ke baong ke gospel yones pat ke lenong ke bakhat san ke khot ke banyo ke ni ke dei ke bangi pan om syu tang na kebenta ke jing pan ki bakelum kom ke jing pan ma ki pom ke baki weiru ki bompat nge ki pan ma mengiru ni pan ma lani ke bapan ni ke jing pen em no blai kata ke dei ke bakum ki banget ni ladap yo lupa ndri ni pan ni ki ban penlong yangi ki beseso namar ba kaman jong blai kalong bangin seso tiba nginyo ban seso ngidon kam ban yene hu ban abang yene hu ngila ban pan ye ki ban penlong yangi ki beseso ti kamon ba ki don hoit ki jing pan ki balong ki jing don kam jungi simen ki be dei ba kani ki jing em ki be dei ba kamet ka jungi nrei hang ni ka kran sifang ki jing pan ru ki ba kham khrau ki jing pan no blai ba habola penem yanga ban pan na u bangan la ban seso ban pan ni ki bangasung don kam namar ukwa bangan seso ukwa bangin seso tidon ki bangisung don kam bakhlam kita darakim don kita hangi kan kata ye jing seso jungi hoy ula kular bangin seso tenrei ki don ki bangi suthu ala de bangi don kam susu tikata ka de bu ong ni bah bangi pan ke bangi man ngin pan but ya kata on ai hangi tenrei ke kendon lani ke condition bangi nyo kata ke bangi pan ke de ke ju hi ke condition kelong ban yene hu ban hang ni wat sagawi ke condition bangi yene ha ki kitin jong to ngile pe ban yene hu tra jisu ka tho ye ka tho ye kata ke jing rai kut jongi bangi ngin buat yu ngin kongo yu ngin saskor yu ngin wat jing slok batu ngin nyat batu man kasni ngin don ke jing ade ke bajan batu kum bay dei ki khun bat ki kemi ki pa haba ki dang rit hoit nangila he teng teng ni don ki por ba ki khun ki jingai ni kemi ki pa ringi kran spang ke jing ade bat jong i khna lani khunlung i badang don kam ye kpa lani ke kemi na dong sedong kata ke de ke jing de ke bajan ke basania ke bak sungai ben ba habadon bat ipa lani bat imei mdan ban septieng ban khuslai ban mdan ke bangan suduna tikata ke de ke jing ne ke ba ukran hangni sipang bahabangi ngidon ke jing slok bat try jisu ke baman kesni ngidon ke jing kran bat u haki khlimat boro jong ke jing em jong ban ni donru kani ke jing ba ngimdan ai shu da ka wei pat bangin sania ke jing sania jong ka dono jongi jong ka mensiam jongi kalalong tali bet hau ke jing sania hakabede bat ke jeli ke jing perkhat ke jonga bangan nyo
ya ke jing start ya ke jing nang ke jing sung tho ke jing sempang kataru teli ban yo na u kam song su hagata ke jing la junga ya kita tegani kedai kita ke jing rai kut junga jung fi ban haba ngila senia u ngi rai kut ru bangin ko ngo yu dan so ke ba ngin pentut lani ngin som bangin buk serut lani bangin tengkai hak ba ko ngo yu ya ke ke bu ong yingi te ban ko ngo yu ka thau bangin la ban ko ngo ya ki ki bau hukum yingi ke bangi puli na ka tien jung blai na lor kata udon mun sim khoi bola ai hangi bun song hangi ubanyai kren yangi ubanyai kdo yangi ubanyai kentu yangi ye ki bo try jisu kwa yangi bangin kongo lane bangin le tu mun sim ukran po jungi tengteng ukran daga bo pun kan mau ye ka tien ublai ye kanu ka khot na kanu ka kitab badda kata usan po jungi ba ngi deven le ye kata kedan pat keporu bo mensim upen pau dan ukran hangi ya ke ke bakham long kerpang ke badai yang simat la long kanu ke jingrai benlit segano ke jaka lani banyak kendu ya kinu ki param sim lani kala long ru bangan sim benle kanu ke kam kita dai ke bakham long kerpang dan spesifik yangi simat tegi bau mensim upen pau hangi nelor ba upen pau lani upen kan mau yangi ya ke ke bala hukum do try jisu lani ke bau la kren hangi namba ke tien ke jong blai lani ke bau la kren ya ke bala tho te ke jing sene hu ke jing ko yu kita ke ya rengkat ban penlong yangi ke bayane nelor ba kedon kejing yai beteng ke berlentar ke ba ongno continuous ke ketien paring lane ke bom don break men ongno ha kejing slok badu wei bangilanget hu try jisu wei ngila priang si sai u ke donot umen sim kho jong blai unyai tenro yangi bangin yai islok badu try jisu badu blai klemkut without ceasing bong ketien paring klemkut kamat larang ayak yang tiru larangam dona bangan perkhat kikam kijam kamat kelawan kata kajing slop badu mai keren badu try jisu kita ki hoi wala dah banga perkhat ru ngakerpa diu bu nyelam yang kajing perkhat ti kata kedai kene kajing ne hu try jisu bat kajing raikut ru banganam yo de ki wei pat ki blai na lor jong nganam pai siki wei pat banganyo jing penim kaba kum ki senrana ketuk por ki badang wadla da kila kham sutho andre ki dang don kam ha banyo sngo kanno tam manga fi ni don kam mi gani te habangi pule ya kajinglong jong ki senran lani ki kristan ki ba la pediang yu jisu hapo galatia upol uthosti seki daula poi pat seki we jaka uyo snow bakil asdang sngap iki we pat ki jingkai ki bawang ki sngap lani ki buat lani ki sngap iki we pat ke gospel lani we pat u jisu so wang ing yelap yapi yo jisu ba la pa do blai wong pi pat mentah pi buat di we pat u jisu wang yelap ipi ya ke gospel ke bala ai pateng nadu ki senran dari mentapan pi sngap ya ke wipat ke gospel ha ka siti siginong Galatia ke lenong ke ba ningkong shwa pinam tu ke dkhot ke bandriu ngasngau lengo ba phila kendria no sen kata-kata nau tau bala khot ye fi ke jing i hei ke jing ai Chris ke jing ai Chris se ke wipat ke gospel ke bomlong ke wipat ke gospel ritang bakadon badon ki bapen khusla ye fi bat ki bakwa ban pen kala sniu
ia ke gospel u Christ tu Paul yo sngo bagi sedang banget hoi ke gospel ke bagi le sngo dei bala kalau ifer than tang badan gijing pen bakla te pej kelenong ke balai ukli de gijing kli do khot ke meningkong do ke basan ki Galatia ki babiet Paul mdei bu Ukraine de gijing iben ki nong Galatia Ukraine de gijing ie ki ma de ma bela gospel siki de ma bepenuan yu try yaki so try Jesu tiu Ukraine de kum bekeren ukpa bekeren ke kemi balai fiele biet kumne mo mdei bong bo fi ki babiet kum bekeren ben teng teng ki bru ki keren ben mo ki ong tau biet ka tai ka biet kam de ka tak rukom tam ka dan ru ka jing dom ka jong pole ki balai ha ki tu ki khot ki bad buat wong kum no hatu bala penthame ye fi kemudian ki breu ki penthame ki bakin baklano na ka jinget habala pen haba persya ka khmat jong fi la pen isnayo Jesus Christ bala sanar pnayo tangkane kan ngakwa bantip na fi pila priang yo mensim da ka jing le ka hukum ne da ka jing pen sngo ka jinget hatu filong ki babiet kata-kata haba filas dang no mensim la pendap menta ya fi hakado hatu filasya le nai ye buan ke ru kata-kata la da sisa kolong le nai namar kata utau ba ai fi yo mensim badu bole ki kamba apdeng jufi hatu ule ki jingne ka hukum ne da ka jing pensngau ka jinget tigani kedai ka wei niki nuksa kumno baki breu ki sedang ia ka bandu no ia ka jingye ne ho try Jesu ki sedang ban sngap no ia ki jing kai jung ki breu ki banang ban pen sngo dei lani ki banang ban salai ka jing mot ji perkhat jung ki breu tigani ka ba ia kendo ki nong Galatia ki wan kita ki jiu ki bailade ho ki lalong Kristan tenrei ki deipat ki breu ki bom sani alut tangha ka jinget yu try Jesu na menta ka jing penem ki hikai ya ladi ro ki le hikai ya ki wei ya ladi ro ki nget ngamot ba na lor balanget yu Jesu don kamru ban buat ya ki niam ki rukom ki balale ha ka por jong ka niam ka barim ka niam ju kum ka jing ot share kum ka ba dan ki taki wei ki jing le ki niam ki rukom ki balai fujat ka ba ndan kam shu ha balangit try Jesu ti kedai kata ka rukom ba ki breu ki la ban du no ye ki jing ne namar ba ki sngap ye ki wei pat ki sur ki ba pen bakla ye ki jing kai ktinu blai te kani kedai kai ka ba ka jing sisa ka ba habangi i bakum kini ki jah ki singi jungi ru ngimpla kindan bet ki breu ki ban ad mo bong plus mo tin mengila mat how try Jesu ublei ong da pinget how Jesu pila yo jing penem ke gospel Yohanes like and real mo ublei la i kata-kata yangi bo la ai no tino elo khun bla khamrui bo we banget hu unom jat sho kemen mdan sho kata jing bisar hadu jok ndrei ulayo ek jingim pam chukut tengong ai hangin mar ka perthai ka mat yangi ki brio mo te kini ki bahikai baklapat ye ki nong Galatia ki omno pimpat yo jing penem ndi tambangai Jesu ki ong la da filange Jesu to ka dei hoi tamba phiaban le sei kata kita ki niam ki rukom ka bakile ha ka niam ju menchwa dikatakan kepada kebakhumi ki brio te hoi apreng jungi tem don kum kita ki jing kai ki don ki wei pat ki don ki no hikai ki ni ki sngi ki bong hoi ke dei befin nget Jesu tambah phiap le sekata ki penon kam da ka rukom pen baptis ban pen sngoi ki brio badang duna ke jing penem la nget Jesu tu la penem nomor Yohanes lai khandri ko om tate kham ong ban hapen ba pen baptisme
tenrei kini kena hikai kita ki khom ki brios de kita bad habalangat haki jing hikai jong ki ngadru haki jing syate sya khom long lai lut su ban im kum kita ki badai kinong but jong try Jesu te ka ki buan kum kini ki bajai ni sngi kala ban dei de ki wei pat kala ban dei de ka jing jiet e ka sngi ban mani blai ka basisen chiteo kidon ki bong em ka dei ka sing sajan balai ba haka Bible ka sing sajan ka dei ka sabaton mo tenrei pol tho haki siti jong u ba kamdan kono ka sngi kaba bu kerpang kedebet kesngi kaba ublai wilamingi bangin song tat niki kamjungi bat bangin mani yu hagalin nong kaba khatsau ni kaba khatlai buang kata hagastis nong room uyonis uniu senran yu try Jesu kapor bo yo ya ka jing itu pau no try Jesu ban tho bat ba hukum try Jesu urubun tho ya kata ka jing itu pau ka jing itu lupa ka iban saja hadin badula thoru ka de kitab jing pen pau shwa bon sedang kita ka kamu ongadan ha ka sngiu try ha kata ka daulan nong ka bakateng ka Patmos kata ka daulan nong ka dan ha ka Mediterranean Sea de ni ka Duriau Mediterranean ka de ka daulan nong ha ka bala pensitom ya ki criminals lani ki nong kamsniu daka sarkar room bat ba kadel dol nong ru ka buan bha kimrat khlau bat kijing e jong kamariang tenrei uyones umdei bu poi seta namar kanu ka kambasniu upoi seta namar bu yalap ye ka gospel tenrei kum ha kata ka try Jesu u ai u ye ka jing thu lupa ye ka e ka ban saja te por bo shobun tho eta jing thu lupa wong ngala don homan sim ha ka sngi utrai te ka sngi utrai kiong bakadai ka ka sngi ka baki senran bat ki wei ki nong but try Jesu ki sim bakadai ka ka sngi ka bola mi pan mo ka sngi ka jingjop theo jong ta ka daw baka prthai ka stan ba bon hi ki mani yo blai ki song sngi ha ka sngi utrai te ka ta ka dei ka jing sisa te hoi la dang siong na karukom ong aktin pareng de ka Sunday te hoi ka kata dam ban chutip ban identify ka de no singi don ki ba ong ka de ka singi ka baning kong jo ka tayo te hoi ha ka jing tho ki senran ka de ka singi ka baning kong namar ka singi sajan ka de ka singi ka ba khadu jo ka tayo te ka siong pat don hakini ki singi pat don ki ba longkum ha ka jingkhen ha ka computer te dan ki panlong e ka singi mande ba ka de ka singi ka baning kong jung ka tayo mo ten rekat kum ka ba nyu ki senran to ka por ka singi ka baning kong jung ka tayo ka de ka singi ka jing mi pat try Jesu ka ba mentang itep kum ka singi ublai dan ka singi try ti kita ki de ru kom bala pen bakla ye ka jinget jung ki babon bat ki so sat no hang ta ki sakut no ha ta ki yele ban yelap tangi ka ta kim dan chu pat kejingelap ke banlong kejing kerku ya ki param sim banilap yu Jesu bat banget hu te ka kini ki ba ya ine hu sakawai pat kejing long ki bah baki pan ya kamon ke jong play to hoi ngin ye poi seta kamadian nrei u try Jesu umong tambakin nyene hu da ka bakong yu ka bangit ka basenia hu ka basngap yu ka puli ktien jung ka duai re yene ka ktien jung kamut puli ka Bible puli ya ki jing batai ki jing tho ki bakhut ki ba wan no blai ki bala persan sim do man sim bakhut ba pinyo banyene hau lani pinyo ban seso mo te kani fi ka bamut ba ka ktien jung blai ka don ka benta ka ba khrau ba ha kani ka jingla jungi banyene hau try Jesu nyimla ban chu ong ala ngai Jesu nga kemen nga shitham nga kemen nga ha ban yelap e gospel kat ba ya ka Bible pat mpuli ta kam dei ka jinget ka basisa ka wanru ka jingkit khli ban puli ka Bible ban snap ayu bu Jesu ong ini ukran hangi lamba ka Bible
Teladangi penlong kerukom man ke step ngan kiman step ngan puli syuai ke Bible. Syua bangan haban bun kam kiwi pat kam nganum yo por syuban puli ngan puli bedang step mari ki. Te kata kelong jingkli ya pi puli na me ke Bible man ke sngi man ke step lani man ke miet lani habayo por buat kiwi ki por ban puli ke Bible. Kata kedai ke bau ong ni piyai ne hak ketien jonga tengin pe biang tu dekat ke banyu ong kumno ngan puli biang kumakalong lada piyai ne hanga bat ki ketien jonga ki ne afi lani ong ki ketien jonga ki ne afi kamot ba nila puli om tang mangila puli ndrei ni bat ya kita ke bangila puli ni bat mdei ban sukun mau lendat mdei tang ban sukun mau lendat ni bat ya ke ban kongo yaki ban sim khia yaki te upol aga siti sinong Kolosai ndangi pe kenong ke balai kedekot ke bakhan riu siti sinong Kolosai kenong ke balai kedekot ke bakhan riu ongumno ai baka ktenu Kris kan syongkar hai po jong pi haga jing start baro kata gedai ke bau kentu yangi ki banget baka ktien ke jong trai Jesu kan syongkar hai tegadi ke ni ke jo tek bau trai Jesu wong lada ke ktien jonga lani ki ktien jonga ki ne api mo tu wong ya kai ke bami nang ta ladangi ai ne au trai Jesu ladangi ke ktien jong ka ai ne po jongi ngi bat scam ke ktien jong ngi sim da ke jing songkhia ban sumar ya ke ktien jong kai ke bami nang ta wong ya ka ai ru ba phi man phin pan te kan long ye phi te kano ka bangi man ban pan kan manra ya ka jubab ublay un jubab un ahingi ya ka ta bangi pan mo te habo ublay un jubab kumot kumno u sngap syaingi u kloi ban sngap bangi duai nang taun do layo sngo ka bangi pan un ai ru ya ka ta bangi pan te nginyo kumno ya ka ta ndai ladang su im kat baman ngalai kat baman nganam la ban su community kumta ndai da ka bangai yaine hu trai Jesu da ka ba ngai yaine lani ki kitin ki jong u ki yaine ha lani ngai yaine kitin ju mo tati hoi ka don ka tu ka bangi puli ha ga lan nong ka ba praru ka ba don ka jing stream mi ka ni ka ba ukran trai Jesu ha ga ni ka ju hi ka gospel units tu ka lan nong ka ba pra wong kedekot ke balai fuwei wong lada piyai sa haka ketien jonga pilong kisenran jonga dasisya ta so hangni kalau nong khasan dekot banyau wong lada ketien jonga ka yaine afi ban hang nong befrapat wong lada piyai sa lani piyai ne haka ketien jonga pi ketien naga bala ka ketin paring naga bala ai ni ketin kede geju abaid tambah ka khasi lep translate la se de ni ketin tel rai pan haga dunong bafra lepanan kam de ka ketin yesa haga lunong bakhat san pat de ka ketin yaine de ka ketin paring ka bala panan kam na menta kini ki arjaka kede geju ka ketin abaid te tohoi kala bandan pat la se baga bible khasi la petru nagi jingtho tenrai naka jingtho ke Greek tegala bandan jing dei bat kata tingam na banong ni kapor nsi pit pat kata tati kene ke jing yaine ka jongi ho trai Jesu bat kata ke jing bat jongi ke tin ju bakane apo jongi bangi nyau kor ngi khen kor ke tin ke jong trai Jesu hadu kata bakane apo jongi mo kumbolong tu sembai ubah maka khando babha haka farsi jong sembai usembai belabet ni kan mau dei sembai ubah siso sibun de sembai bukumno ubah maka khando babha te khando ke babha ke dei kemut ke donut ke bakloi ban pedang trai Jesu ke bada sim serius ke ketien jong bat ke bada temu sisa bangan le ya ke ketien jong ngan ko ngo ya ketin ju tate kedai kaba ketin ju ke ne po jung kalau banyi ne
Tihang ni wong kay kebangipan ia kataan ai ni. Tih bangi la ye ne utrai Jesu. Berka tien jung u ke ye ne po jungi. Kai ke bami hapor mengipan. Kan mi tang kata ke bapan sungguh bahayu belai. Ladangi la ye ne kamat inpan tang ye bapan sungguh bahayu belai. Te ladangi kami ye ne te nimlaban community bu belai sujubab kat mengipan. Te kasyong ladangi la penajimut bahai ke ketien jung trai Jesu. Ladangi la yene sisya haga jinga de jungi batu. Tegamut kau bang ipan ru kadai ke ba ublai usung bah menjawab. Un ai bet. Tengipan ni ke jing suk un ai kita kadai ke man jung blai. Ngipan ni ke jing singan ni ke jing dar un ai kita kadai ke man jung blai. Ngipan ni ke jing kemen hapadeng ke jing ja ke bapan sungsi ya ketarun ai. Ngipan ya ke jing ko jing khia hapadeng ke jing ma jung ke jing jat jing pang ke khnyang jing pang lai fujat ya ketarun ai haba nyene ho tambah dan kemut pad dia ke jing ko jing khia bu blai ai bet wala dangi la yene ho kidan ki sakri ke jong blai ki bale e kaman ke jong blai ki bayane ho try Jesu re kidan ki ai ki ba ki pan u blai wong em ngam kaningan sai hadin ni ngam pat ai menta Apostle Paul upan ye ublai bun penkiano yu na ke jing pangsu ke bajur bha ke bawujudan man ke por tu ngalapan laisen ublai bun penkiano yanga te ke bomut bo Paul umpan bunsin mo kat kum jing tho jung laisen balai ha bo upan sisa te ke kumut ba lapan laisen ublai ai te kumut langsung thu bakam de ke man ublai Dia try Jesu jubab yu wong mem dan kam ya kata ke jing penkhia me kham dan kam ya ke jing ai ke jonga kemet ke jing penla jonga ke jing ai bor jonga bawat la dadan kata ke jing pangsu ru dengan ai bor ya me ba men tre ke kam jonga te kalong kumta den rei ho ya ke jing sup ya ke jing kemen ya ke jing ya da te kata kadai ke bau bleu kloi ban ai be ingi ki por baro mo lai stang lo do ibit ban tenju ingi teng teng bangin dup kham san ha ki jinglong kristan jungi ki jinglong bakan jam sim teng teng bleu tenju ni pan jing ada le seu i ke mom dan jing ada kalong bu tenju ingi haduk anu ngi la ban senia wat na pring jing ma ki badan Tisgi ke bawah ubleu usung bahaban ai ngi la dengi pan ba ublei on ai boringi baginya tho spang Jesu haki wei pat ki parabrio haki parlok jungi paramajan jungi ye kata tu nda ai de jingkman kloi ban ai te kata ru de bapan mar bangi ne ho laring ipan no ublei mi ong atrai ngam tip lanu bu trai Jesu wan pan lanu ka perthai kan wai ndrei yarap yenga bangan pen khre ladi yo bakawan kansan yo ngam yo let ban me sebeneng ya kata unai kadi geman jung ban ai ya ngai phi ya kata kejing itu jing long jong kam perthai bala dei ka por bola janwan trai Jesu ngin long ke bala khre mo te yaman tai ki don ki jingjang tai po Middle East Israel bat kiri saudong jong Israel ki ba i kembalam sejan gitu ki por ki bakhado baun sejan wan ta uban penlong ke jingesuk pedang ke Israel bat ki weipat ki hima saudong jongka badun kular bakani ke jingesuk kanong hado news nam ndai tangkani rupu singi bagi keren menta pedang ke Israel bat kini ki wei ki bele bat ke Israel dan reuta uban penyesuk dalam poi lais nam siteng tek mar siteng kata kapor un set kela ya ke Israel bat un simti la di ban sensyar ya ke Israel bat ikiwe un la yuda un kamil dia bodoi blai ha kata kapor la se ke Israel kila ki khon Israel kila dap thau biang ke temple kabala du na du kapor jong try Jesu hadian bayap try Jesu din bami pat mu te
kadang kejing itu lupa ban setau biang ke temple tilasi ta kapor la dep tau ke temple nomor uni unrung ke temple bad un syong ke jaga ke ba kentang tam jong ke temple un song yeladi bu de play na fi puli gospel yon o Matius nomor sau nang ta fi puli ru ha ke kitab jing penpau nomor khat lai fi puli ru ke siti jinong Thessaloni ke siti ke baar ke nong ke baar pinop kita ngan su tangin sim tang ya ke we nagini jing ong ke boong try Jesu ha gospel Matius ke nong ke baar sau ke dekat ke bakat san Nomor kata anda pinyu kata kejing ijli berpendu balong sifang jungka dau Daniel nong itu lupa bakada yang hakajaka bakhuj jar bapuli undas ngap anda kumta kita kibah judia to ai kinya pet nyapno sekilom bat ter wang kini hani wong yu try su bauta ubalong kejing ijli khmat ublai utau merat klau unyeng hak jaga bekentang berun selek ia di kumublai ia kini utara Jesu ong bala ong dau Daniel nang itu lupa ngisem hak kitab Daniel kelenong ke bekendai ke dekat ke bar penyu tong nyepet kitab Daniel kelenong bekendai ke dekat bar penyu Bat cita yu on penlong ya kejing ya kejutang baskem bat keba bat kibabun bat hamar keba siteng jong kata yu on pendu no ya kata kejing kinya bat ya kata kejing engu baim bat halor ketap nyang jong u hey bat halor ketap nyang jong kejing ijli unon wei ubo penjat te wat hadu ke bakut bat ya ketaru balatmu on teno ya kejing bitar halor tau nong penjot tiga ni keren sipang tau merat klau bau Daniel itu lupa kemasan sepak senam shua jong try Jesu mo uni uban penyesuk kani ong ni sitayo ke batau nyus senam mo to kadai kejing tau ki senam namarlah batai pat dia kata ki we pat ki jaka nang tangin dari pipet ya ke siti sia ke siti ke baar si ke Thessaloni kenong ke baar upol ru batai ya ke ni ke jo ke bentahi naduk tu dekat beningkong terter batai bau ni udah tahu beriu jong ke pop ma te ngin spek je ketu dekat keba lai wat ai bu nu ru un syukor ya pi da keba kumno ru na bakatakan amwan lemda Joshua kata kejing paidin bat bonyo pen pauno yo tau briu jong kapop ukhun kejing jot utau bela persya bat bo penserong ya di persya ya baro balakhat blai lani baju mani kan hadu bau syong ha temple blai udale blai yeladi utau di utau merat klau mo uban un sepenlong kejing penyesuk kepada ke Israel bat ki hima badan saudang jongkla kejing penyesuk ke treaty lah menong ke peace treaty ke ba hadu news 6 dikata 4 jam mentah tambah kini kejingnya persiang mentah ban penyesuk imat kilanang kedau syata danang jan kising dalangi pulih ke kitab jing penpau ke lenong ke ba khatlai hang tur ngi hoi kamkren sifang ke tu jing penyesuk ndri sifang ke jing simti jong tau merat klau ban sensiar bat ulai blai ladi ukran ben ike badai jong blai bat kim briu jong ke perthai gin mani u
Lenong bakhat lain ngi puli lut ki khot kapor kanam sya ingi de pai kadu khot besau ko ong bat kilai mani dam yau tau yak jekor naba ulai kabor sensyal jong u halor tomrat khlau de kilai mani dam yau tomrat khlau ki dong wei bolong kum tomrat khlau wei ubala banila thma badu kani kapni ba ki babon ki bre ki pat ba jong ka pathai kin samani dam yu tomrat khlau hadu kum mani yu blai markin ong ndon bo kum o ki la klet lut yu blai hagata ka por la don ki banget ru ya ki kan long ka jing tenjo ka bakhrau pai ka khot ka basan tila ai u ka sintur ka bayalap iki bakhrau bat ya ke jing kren ben blai unlong bakren ben yu blai lan yu bakren kai iki bakan jam sim badla ai hu ya ka bor senchar ban sa jin safu arbnai kamat laisnam steng tik kemangiong mo un simti ya ka bor senchar hapreng jong kata ka news nam kamat tik handin badap laisnam steng bot un senchar nang tapat ya ka basa do laisnam steng tu boleh unum ai palat ya u kapor tang do laisnam steng bun sensyar na poi kata ka bakut jong kata ka newsnam u boleh un sependu yu tiula ang ila ka sintor jong u ya ka ban kren ben yu boleh ban kren ben ya ka keteng jong u bat ya ka yeng kentang jong u bat ya kata bat kita ki basyong happening balai bor hau banile thama bat kita giru khuit bat ban job no iki balai hu ya ka bor sensyar halor ki jat baru pait lang baru thlit bat ka kenja ban riu baro kamut un sensyar ya baro ki jat ban riu kat badan ka perthai mo bat un penyap iki kristan bong banile thama bat giru khuit kamut un penyap iki kristan habu ulap iki kandan ru hoi ka jing phat iki kristan ki niri lagi don ki bandri seki krem seki klau ki petam tu beli hoi la dausa penyap kemut pat bakin nyap kam sim kila menyap kamen ndrei kin sayo ban yesem bo try jisu ndar lawan pat mo tegud khon ka ba phagong ti kita baro ki besyong halor ka khando kin yamani dam yu ki ba ka kiteng jung ki om sim la tho akata ka kitab ka jing im jung tau khun lang brat yau bola penyap na mendang long ke petai te ki menoban mani unumat khlau ki dei kita ki ba ka keteng jong ki kamdan ha ka kitab ke jingim menobadan keteng ha kitab ke jingim kita ki balangit ho jisu ki bala priang yu ban ki bayene ka mengia kren ni bang yene ha u ha ni gospel yunes nom khatsan ni kren chang kata ni yene ndita mengila priang yu sisien ndrei bagi beteng pat ye kejing dei bat u ni jane u tan hadu bau nawan ban syau pat ingi to tu khot ka ba phra kani nom khatsan yunes ko ngno hakani lepenan brom yu pa jonga ba phi sei so sibun kumta phinlong ki sanran jonga tu try su wong pat sakawai pat kejing sisan ni bakadang lani ka proof bangilong ki senran ki jong u da sisa kadai hagajing seiso jungi lada kajing im jungi kamdan kajing seiso kata ka peni bangim pat long ki senran ki basisa jong ngila ban lang ong bangilange u ngila pediang yu ngila mat ye kajing ka arsin bat bun ki bangi sngo bangila mat sisa ndrei habangim seiso lan ai kita bro nomor habangim seiso kamu ngiklem beteng pan ban buat yu ban kongo yu ban ngap yu bat ban nyene hu te kata di jing khot yafi yang bangingin yat batu try jisu khnang ba in la ban seiso tekan mau ngilai ong teng seiso komodiu uding habau penmi kisok mo ding so nyam trau ding so priam monum bam tu so bam hele dia bam kiwem kemot
tu so ulang ke jingker khu iki weipat ki parabrio te mangam firu habangi seso da ka jing em jongi da ka kom em jongi da ki tien bangi kran da ki iki bangi le hakani ka slakando ka bo penlong iki brio bakin kwa ban nge yu jisu kin kwa ru ban chania yu jisu mar ki lai i bangi ni im ye ka jing im ka ba kodor ka ba kumbo bleu community te kanlong penlong ye ki wei patru bakin kwa ba buat lam yu jisu lani ban priang yu jisu mo te kata ka dai ka jing seiso da ba numba ka jing phla jungi da ka tien yu try jisu numba ka jing phla jungi da ka jing em jungi da ka jing long jungi ka wanra ye ki wei pat se ka hima jong play ki wei ki kwa ban tip phang jisu bat om tang ban tip ndrei ki wa ru kumnu ban priang yu kumta ka long hadu menta bon ki breu ngimla nyu de ki million ha ka sisnam ki bawan chu jisu na fiong China ne India ne po Iran ne po kanu ka region ko puthai ki breu ki lanang wan se ka himau blai namar ka jing seiso jong ki tu ki bayaine ho trai jisu tu blend kerku ki jing puli jongi ka ni janmet ktin ko khu ju ta ko buram ju amen tu ngi doi ku khpa jongi bu happening sesi na trying ban aingu emen ta ka ktin ka jongme nilai puli kan rat ki benta ka bakran da ka basai ka ba mi hi try jisu mela kran ni ba la dangi yene hami atrai bat ka ktin jome ka yene hangi ngin seiso sibon bada bangi seiso ni wanra e ka buram shame show kpa jungi bu happening bat rukum juru ye kata kajing kemen yame try bangila ban penmi kiso ki babha ban long kajing kerku ye ki wei pat try hakani kajing em jongi try rap ini kumangila pulina ktin jume ban yene hame bani beteng ban pit seme try but ka ktien jo me ka bangile ngila snow tho ngila kthai ye ka jingmat jongka kanrat yerap bangin sumarika bangin rikendong po kedono jungi but banyai kongu ye ka ktien ka jome ha ka jingim jungi ka man kasngi to the map ru try ki pop kiringkang gi jungi pen khoi jingi pen jana jingi kanrat nak wei ke pors ke wei yara bengi sya bengin da syania lut hame benginum dan syo ke wei pat ke jing syania na ke benta ke ni ke jingim re hame bat tang hame ni pan ni gini keteng ke jong me try but nong penim be jingi u Jesu Christ amen tung yang penwai no yang kepat ni badu ban bin sekelat ini dah kerja buat penuai. Tungin penuai. Habawai nak jong tiga Bible study. Kita pandu kejing iat ba kejong blay kupa. Kejing ai jong kun jom Jesus Christ. Kejing selok kutingan kutiang wapencai buat kejong sim kun. Abi kini lai kejing kerkuwi blay. Kejing shalom shalom kabat ngi bet keleng selak pertai. Nadum ta duk bom jukut. Amen.